Di kum makan kapor sacisian. Tengi kum ka sengkasi sengkemi. Barangkat ka kenhon jong kitemen kisan jong ka sengkasi kemi. Te ngidap da kajing susi bat ngidap da kajing sudiao. Bat ngipang mensiam. Om bantang syua I da kemat. Ios ngau kichkor. Nadong hadong kajing jia bangi pang nuot kabalawan len shop haki para reuseng jongi nadu keseng kasi hadu keseng ran tengi pang nuot kum keseng kemi kapen ki kapen win bangi nom syong thaj ya kangu kadem ya ka kerpat kerpon ya ki belai kinong thao kinong bu kibala ai kerpang hangi ti ngi pha ya kani ka khubor shapi ki para reuseng ba I hoi nginom du ya ka jing kermen ngin ap ya ka lasyai bakan wan da ka bangin job bangin rat ding khong ya kani ka jing pang ka bawan len shop ha kani ka ri ka ba I jongi te hoi ngis ngusi kat bangiwan ngu wandem hakliar haduan jong sopet beneng ulum bakentang jongi ubayo sngau nadong hadong kajing perta bagi jumi kirengkau ke basa kikular ban pesat ban seliu ya kijing pang barok kiba penwet yau khun jong kaseng kasi sengrai te kumta ngilamare ban ngilahya syaulum syalong ban kerpat kerpan ringkat kaseng kasi bat usim ke mamelim bat kilendo ke bakra bat ki menteri jong ke mamelim ngila kerpat te kidang jia kadang susi kadang len shop hagani te wat lakata ko ki para ruseng ki ba I to ke ba phledu yala imai ba phledu yala ipa phledu yala ki para ki henmen to kana ai bangin hon men siam ya kita ki balek kin tengen kin jathaj hala yeng jong ki balai te kumta ngi ki badang don hang ne asla perthai ya ki bapang ngin ai ka bor ka ban kar khu kar do da ka seng khasi bakin koj no khai no bat ya kini ki bakoj bakhya le kanam so kanam bat te tai kin tien ngapha e khu bor se phi te ringkat e kan ka por ngin ai ka ngu kadem hau ne khau e khau shan uban senran hakabam kasa uban ai hakapen kadang pentengen baun sei unweng ya ka jing pang baro ka khoj ka suba ka bangi sum ngi sle kanra kanrong yek ngit yek nor ka baka ka bakhang ya ka dur babriu ya ka dur karnyeng jong ka dur kan thei dur chinrang jongi ka seng kasi te ka ne khoj kanra kanrong ya ka jabo ka jakhla sakram sakro ngin yangu ngin yedem harangkat uni ken u khau e khausa sngau ko kanrat sngap ko kanrat kumbala ai ka bha ka banta ka jong phi kanrat hangi u khon benriu phida ong ko kanrat ko khon benriu da yeng rang ba mame u benriu hali ngan ap ka jutang manga ki blai sim ko blai ko nong bu sim ko blai ko nong thao ko ba I sisni ka mai ram o kanrat phila syang ma phi sisni ka mai khando kanrat phila yar ma phi wo kanrat kilami kisentiu kiskot kilami kiso ki pai kilami ki ki wa kilawan ki khat ki sang el kila sei kanrat ki tlong ki polio ki sepet ki chna harengkat kanrat hakari ba I kari kadut kari kangap kari usentiu kari uskot kari ki khlau kari ki betam kari badap lut basyong lut mapi ko blai ba in sngau ko kanrat ngida kerpan ngi kum kitemen kisan jong ka seng kasi seng kmi a ko kanrat ngida wan ngu ngida wandem na ka benta ki para ruseng ki ba I ki ba thon ngida ngu ngida dem ngida kerpan
ya phi ko mai play ko pa play ba phin da wan hiar ko kan rat ba phin da wan rung ma phi ba phin da ta ma phi da kati ka diang kati ka mon kan rat ka jong phi ya ki khon ka seng ka si seng rat Bakan tap da kadur jong phi, bakin sop da kadur jong phi, bakin span da kadur jong phi ko kenrat, bakin karngiu, bakin kerwang, bakan da yai lenti, kane ka khlam kane ka ngo, kane ka cingpang korona, kan da le ran, kan da shin ran, yaki khon jong ka seng ka si, yaki khon jong ka seng ran, te kum ta ko kenrat, ngida ngu ngida dem makane ka por, to wan her ko kenrat, ki ringkau ki basan, ki bangi ngida don laki lay snong ngida don laki lay hima ngida don laki lay mulup ngida don laki lay ceka bat ngida don laki tay kenat kilau kentang ki badon ki ringkau ki badon ki basa baki ong ko kenran bangan sleu ngan pesan ngan kawe ngan kawut ladawan ka khlam ladawan ka ngo ladawan kenrat ka terut ladawan ka smer ngan sei uslam ngan sei keler ngan sei upertan ngan sei uliyi bangan pendu bangan pendam ya katei ka khlam ya katei ka ngo bakan phet bakan du kandam siliang si benta ko kenrat be itu dayos ngau ko kenrat ya kini kitin ngu kitin dem jongi kitru kenrat kaken hon jong teman usan ngida suj ngida syor ngida ngu ngida dem nakabenta ka jong phi ko kenrat he ngis ngau thu bakan ka por pidu thia pidu dem banya kendu kenrat kam syong banya kendu ngimla banya sem ngim yakot banya kendu kenrat kamlong naman kawan ka por ka bangimla ban mudur Kaladon ka adong, kaladon ka mana. Banya jan ro umlong, banya lum ro umlong. Ko kenrat bait, te kum ta kenran. Ngis ngau thu, bapidon na laka leisnong, bapidon na laka leichaka, bapidon na laka jong ka leying, bapidon na laka jong ka leitrum, ladapidon na kano ka chaka. Shim ko kenran, yakine ki jingu ki jingdem, ki jongi ki jing kerpat ki jongi, bakin rung kenran, hapi ki pararuseng, ki badon ka jing tangrang na kabenta ka ngu kadem jongi, ki badon ka jing sleng na kabenta ka ngu kadem jongi. Ai bakine barok kenran, kin rung kin kenran, hakadur ka jong phi, hau tit nam jong phi, bakin long ki dawai, bakin long ki dashin, ki banda ki ban ker, ki ban aibor aibut ye phi, bapin biang ko kenran, laka kot ke khia, bapin biang ko kenran, laka sait laka thur, bapin biang ko kenran, laka bam laka sa, bapin biang ko kenran, laka thia kadem, laka sum kasle, laka leit laka wan, a ko kenran, ngidangu ngidadem kenran, highway payway para ruseng. Kibadon ko kenrat, syakari kebajan, syakari kebajngai, syakadiang syakamon, ko kenrat syasrep ngi met ngi, hot ko kenrat, pinam don ketmang, pinam don ke kenja, kaseng kasi seng kemi, ringkat ke kenun teman usan, kangu kadem, daki kintin kenrat, kibengim yo ban kublai markmat batpi, kibengim yo ban ay usen yang yepi, syim tang dakane katingu katindem, katin kerpat katil kerpon, hakmat jong pi kenrat, bakan lej ban rung kane kangu kadem jong kaseng kasi sakmi ringkat utaman usan baphinya kot yakhya baphinya syat yathur baphinam don katmang baphinam don kakenja barengkat kibasa harengkat kiringkau kinda kinker nakabenta jong phi haklenti baphiat hakikam baphilej hakikam baphitrai phindon ringkat ko ki khon ka seng ka si sang raj toya kargiu toya karwiang toya biang ka sap ka phong toya shai kum ka sking toya shai kum bunai toya phu kum sinti uskot yo bi uthyang kum so upai ya he ya yar kum ka si Kang kini kikintin kenran ngidangu ngidadem halor ko khoj halor ko suba halor ko khoj halor ko kentang kan weng kan kendan kan penthya kan pendem yaki pap kisang yak terut kesmer yak khlam ka ngo bakan namso bakan namban hakikon jong ka sengkasi hakikon jong ka sengran harengkat nakane ka riba e jong ki blai weng ma phi kenran kendat ma phi nadu menta kane kasni da yang rang ba ma phi kenran ka hok ki blai da ab jutang ma phi kiblai ya ka kentin ba yeng mangi banriu tang kini kentin yo ngiduna tawan pendam yo ngi bakla taman yo ngi lat to ikai tang kini kentin ngingu ngidem si hajar ngu